khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, South West Khasi Hills District, ha ka sngi Saitjaiñ ka 27 tarik u Nailar 2022, ka la pynthymmai ki nongkitkam na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2022 haduh u snem 2025. Ha kane ka sngi ka seng ka la pynkup burom ruh ïa u President uba la shongthait, u Bah Ailad Star Nongrem, uba la ai ka jingshakri ïa ka seng la kumba 28 snem kynthih. Ha kane ka jingïalang la sakhi lang da ki nongïalam jong ka FKJGP Central Body kiba kynthup u Bah Dundee Khongsit, u Bah LDN Lyngdoh, u President barim u Bah Welbert Rani, u Myntri Shnong jong ka Mawkyrwat bad kiwei kiwei. Ha ka jingjied thymmai ki nongkitkam jong ka seng, la pynkhamti ha u samla Kenneth Nonglait ban long kum u President, u samla Balse kum u General Secretary, ryngkat bad 25 ngut ki nongïakit ïabah ïa ka lyngkor treikam jong ka seng. Jingstad jong ka FKJGP da ka jingïohi jngai ki nongïalam ha ka por. Bah Samla Songkaji i la ïalam ban shim ïa ka resolution jong ka FKJGP ha ka por ka long ban, ka thong ka long ban pynduh noh ïa kane ka kiad. Bad nga lah ban ong ba dei ha utei u snem hi ba ka FKJGP ka roi kynsan bha hangne ha South West Khasi Hills, hangne ha West Khasi Hills lah ban ong ha ka por. Bad ki seng samla shnong, ki VDP shnong, ki rangbah shnong, ki shnong kti lut. Nga kynmaw ïa kawei ka jingïaleh, attack ïa kata kawei ka jaka, ktem khalai, ktem kiad sha Nongnah. La ka nong kala ka 96, 97 kumta hi. Da ka kjat, nangne ngi leit Kynïong, na Kynïong da ka kjat ngi leit shaduh sha Nongnah, ha Ïew Mondeng. Ngi sa ai mynsiem ban ïohi ba mynta ka kynti na ka liang ka FKJGP ka ïoh ban pynskhem ki nongkitkam bad na kine ki ruh ba ka bun ki issue ngin ïatrei lang na ka por sha ka por. Te haba kum kine ki por na ka liang jong ka KSU South West Khasi Hills District ka kwai ngi kwah ban ai ka jingkyrkhu kyrkieh na ka bynta ki nongïalam kiban sa shim ki mynta. Haba teng teng ïa ki nongïalam kiba la saiñdur ïa ka lawei ka jong ngi, ki nongïalam ba la dei ki founder leaders jong ka seng, ki hap ban shim noh ïa ka sienjam ba kin shongthait. Kata ka thew ïa i Bah Ailad Star, i Bah Ailad Star Nongrem. La shakri 28 tylli ki snem hapoh ka shatri jong ka FKJGP, naduh mynba ka South West Khasi Hills District ka dang long lang kawei bad ka West Khasi Hills District. Hapoh ka jingïalam jong u Bah Pallon Bor Syiem, Bah Khwai Hadwar Blei kum President bad i Bah Ailad kum Secretary. Ynda la pdiang ïa kine ki artylli ki district, Bah Ailad la shimti noh kum u President jong kane ka South West Khasi Hills District. Ngi la ju don ka jingïatrei kaba jan naduh i por ba nga dang rung hapoh ka seng FKJGP, 98, 99 ter ter bad haduh une u snem. Nga ïohi ïa ka mynsiem jong une u nongïalam jong phi ba phi la don, u long u nongïalam uba rangbah. Ym dei ba ka ju bud noh ïa kiwei ki dkhot ban shu wan ban ïeng ban pynskhem mynta ka sngi hangne. Bad lada sha ka sngi pat hap shu ïeh noh tang ïa u President, u Secretary uban trei kam seng. Kata nga ïathuh ïa phi, lada ka long kumta kan shu long lehnohei noh ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi. U President bad u Secretary ngi ju kren mo, ngi ju ong ki dei kita ki reng jong masi lun. U President bad u Secretary jong ka district ne jong ka central body hi ruh nga la ong, u dei tang kita ki artylli ki reng jong ki masi lun. Hynrei pat ka metbah, ka tyrpeng, ka khohwah, ka lapong, ka dei phi ki dkhot. Lada phi ki dkhot phi skhem tariang, phi skhem tariang, phi kyrshan ïa ka metbah baroh kawei. Kine ki artylli ki reng te, kat official ïalam, kat shaba ïoh, long kloi ban ïadur, da long kam ban ïadur ruh. Dei na kata ka daw nga kyntu ïa phi baroh ba kum ka leit ka district ki don ka donkam ka jingïatreilang. La ym don ka jingïatreilang kan long lehnohei. Bad sa kawei, ka Ka jingrung jong phi hapoh ka seng FKJGP ka dei da ka jingsbun mynsiem, ka jingkwah ka jong phi, bad ngi ruh ngi pdiang da ka jinghun ka mynsiem. Te hynrei pat ka dei ban sngewthuh ba teng teng da la don ban shu ïakren noh ka jingrung hapoh seng mynta ka sngi sngewtynnat ban ïadon ban ïalum lang kumne. Hynrei pat lada la shai hadien habud lyngba ki issue bapher bapher ba phi shim kum ka district ne kum ka seng ka shim, kin don ki jingtynjuh. Kita ki jingtynjuh ki dei ki along kaba ka sorkar ka pyndonkam ïa ka bor ka jong ka ba kumno ban pynkynmaw ïa ka shyntur, ïa kumno ban pynduh mynsiem ïa ka mynsiem shynrang da ka pyndonkam ïa ki bor pulit ka jong ka ban kthong ïa ki samla ne ki khot jong ka seng. Te ha kata ka por phi sngewthuh ka dei ka jingtynjuh ka jingdon jong phi hapoh ka seng balang. Lada phi kynran dien ne phi ñiang shakmat. Te kata ka daw na ka liang jong ngi hi ngi ong ba ka jingrung dkhot ne ka jingpynrung dkhot hapoh ka seng FKJGP ka dei ha kata kumba ong hapoh ka ktien nongwei, ngi donkam ïa ka quality, ym dei quantity. Ngi lah, ngi donkam 10 ngut u sing ban 100 ngut ki langbrot kiba nang hapoh ka seng FKJGP. Dei na kata ka daw kaba ngam dei ba pynting